Habakan tho alo ka kaipot jing toket ke jing sha siat yap unong lambar yam ka chelsea ba chelsea feel thank you bala toket da ka inquiry commission bala khli do justice ti bai fei ya ka bala onra ru ka mi jing dor bar thawai ka jala ka sis dang ka dor bar sun rai mana ka khandai trip nai lur a jar par dau menteri rang ba ka jala kon rat ki sangma na ka liang ba robert jun khajarin president ka new trap youth council ulong ba de tang ka copy ka bala sei na ka kaipot jing toket ka ba pakani original da ka ba ko do ba a zero yo justice ti bai fei ubade ru chairman ka Meghalaya Human Rights Commission uba Robert Jun uloong ba wala de tang ka copy ka bal susei hendai ka dei pat ka kai pot ka ba omdan jing sha liang bat la ka do shai ba ka dei ka jingle thumur ba ka jing punon kam bakla ya ka bor pulit ka bala lam sha ka jing siat yap yo ba cheris to feel ha ka step ka khalai to ring do arja kuwei ka tu ka kai pot la ne ka report ka ba wan ra na ka liang jong menteri rang ba jong ka jala ka jong i ha ka sngi ka ba menin kam di ka full report kamdi ka tak bangi khot lesi ka original report hari ke di ka abstract report ya ka ba ka sarkar ka shim ye ki bentanang tu ki tho da ka wei ki sawan ra ti ka ni hi ka ba ngiyo mentamo ka bodon ha ka public domain mentan na ka dau ka jingwan ra ha ka sngi ka ba menin ka di ka abstract report jong ka government kamdi ka full report ane kamdi ka original report jong justice wipe la ne jong jong tu one commission inquiry ti kata ka wingi dim so thu ka bomut ba ka original report ane ka tu ka full report jong justice wipe ka dang don hi ti jong government but hadu mata ka ba ngusi ka long ba ya khani ka full report ane ka original report ngila ba ong ba ki klem pat chamlai ala syaki emli ru ki klempat chamlai syaki bahing ru ki klempat chamlai henry hadu menta hi kadang di tak abstract report jongka sarkar ti haka hadin mengipuli ya ka abstract report ngi haban habang i ongga report ngatrai ngi refer ya ka abstract report kum kalong menta ti habanga puli ya ka ni ka abstract report nekong du ngim nganom la ban claim da yaro yo justice wipe u la penpau ya ka jing start ka jing sampang ka jing slur ka jing sanrang but la da phi puli bin pa bin ya ka report wat la da ka dim kana tang ka abstract report kam pat de kata ka original report makna ri ngi la song thu yo shipun ki badan hang ni but kan ni haban yoro yo justice wipe but open isha kata ka jing long sanrang kata ka jing long slur but ya ka jing burom jong u ya ka hok long beruman beriu kata de gawi ka komen ka bang kwa ban ain kong but ka bar nga tharai ngi de ngim de ban klet ya ka wei ka long ba u justice wipe nadu basdang shamla de u first option jong ka government kata ka wingi haban so thu no boleh hadin bajia kan ni ka jingjia nga tharai borok ngi dang kan mau ka long ba u romboi lo along on the loops tip shu kum no ban le u standard resignation mo ti hadin tu menu ba step in hakan nga kam de menteri rang ba u kontrak sama u step in harakat bat u DGP bat kala penmut seniu nadu thopor boleh u Home Minister TPA ikumbau TPA yang nekam Henry DGP bat menteri rang ba nanu basdang hi khamyale khamat khammi se khamat yang nekam bat pide ban kan mau kolong ban kong du menteri rang ba uda pen umut penlong tang ya ka magister inquiry ya kebala barok la reject nadu gisang balang hadu kol party hadu ki bayang sem ngila reject ya kan ka magister inquiry but hak tu kesingi ke betep hak khatsan taring mau pidangnya kan mau kolong ba u justice wipe kum chairman jong ka Meghalaya State Human Rights Commission uwan ra ya ka somoto inquiry halor kan ka kam kadi ka somoto 4 don ba complain 4 don ba report kan manri kala ami lut hakim media tu uwan ra ya ka somoto inquiry kabamut ba ka sarkar lada kam thung yu tu ko por ru kan ni ka somoto inquiry ju kala nang ya tinga imat nakadaw jong ka jing bom sine nakano kadaw ki hab ban thong yo ne kum inquiry tang ban lat le se ban don ar lai teliki ki inquiry ti nadu basdang hi ngi thu i ga mindset dong government bakam de ka first choice inquiry officer chamna de u bru ba ki jet nadu basdang ti henry wala ka taru ngi so bong ba ka de jing don bok ya ga ri ba ka jam do jongi ba ka sarkar ka hab ban thong do ni uba nakong umut ban sim somoto but kani ka report ka ba ngi i ka long ka report ka belong balance hadu ka tang yang nomla ban len u ai ya ka ju ka
ka tarajur kamdi baka no shano ri waya ka balance report nginom la banlen but na kaliang jong nga hisimet nga kamen habang puli ya kani ka report kata di ka way ti ka benta sakoi ka benta ka bang kwa ban keren ha swa ban jam sa report kalong ba lada pipet ya ka term of reference jong ka report kam sama di ka judicial inquiry ngidim sothu ka di ka inquiry ka ba su conduct hakat kum jong ka katkum ka Commission of Inquiry Act ka bomdi ka fully judicial inquiry but kam dei hiru ka jing thokit da ken hun pulit ya ka balane da ka CBI ne da NIA ka bala ban prosecute ya ne ka kamram jong inquiry ha ken commission hi bunsin ka shde tang ban lap ya ka e jing jisa but sa IT ya ka report sa ka government but ka government dak ba pension nang rimia nakata ka report kisa shimia kelenti ki ba khamat ti kata ka wingi de bat thu but ka term of reference hi kalong limited kalau limited ha lightly ke ban nengkong kalong ba unpet ke ki daw ki ba penlong ya ka polis bakan lej haying jong ba seres ban kendok ya tu rit ya ka ba kala sa ka motor ka kalong mata ka ba arpat kalong ban kondok ek inquiry la ki pulit ki la don em gajing bakla hakaban siat yap yo ba series but ki ki jing don kam la da I don kam how inquiry officer but inquiry ula hakane ka report ula pen lejing bud ba art li ki benta ka benta ka ba ningkong kalong ba kai ka daw ka ba penlong ya ka police department ban lej ya ka tu ken ya ka tu ka rit ha tu ka mit jong khalai tarik but hatu ka jingle jong polis ka din em ka bakla ustik bet hakini ki benta ti hakabadi bat ka jing yad jong ka inquiry ngi lap hang tu ba ula shim statement na ki witness ki hadu arphongot ndringut na ki bahying saungot na kaliang jong ka polis but drengut na kiliang ki bahying saungut ne sangut na kiliang polis but ki donru sa kumba arngut ki bade ki khot ki commission witness mo kamde arpho ka di khat ar tenri upenlong arpho hearing na mes itu khandet khat ar ba arpho tu upenlong arpho tli ki hearing but hang tu hi ngiyo I ba upan extension hadu arsin na boleh mula pendep por biang nak daw jing kim jo por but ukadau ru ba kandok inquiry wat sing se janru ka badi non functioning day tik kade ka pan power ka jing sim khia jong uni breu but nak liang jong ngasimet but nak liang jong seng ngi so ban ai khoble ya uni inquiry commission ubala sim khia ka ne kam but kala di ke inquiry ka bala long lengdi ka bala jerong ba hadu kata-kata ka ba ladangi pej tikawai ka benta ka ba ngang yu imenen ke bang skwa ban komen menta kalong ba nak liang jong chief minister ber home minister ki ong ba ki hab man pendam mi kini ki kerteng hakani ka abstract report but kim tre ban ya thu ya kita ki pulit ki ba lead but ki ba siat yo ba cheris ka di namar bahana ka inquiry ka ongumta ka recommend kumta hanrei la de pipet ya recommendation kam don kumta lada ka don haka original report la ne hakata ka full report ya kata ngimtip nama piklam pat upload hanrei haka ne ka abstract report kata kam don pinpet nadu ka page 1 shadu bakut kam don kata ka recommendation ka baong ba nai disclose ya ka ya ki kerteng jong ki police la ne nai disclose ya la ne pendam siali la ne pendam kam don kata kai ka badon hang ne kalong ba nak liang jong ka ne report ka ya thu ba haka por ba le hearing hakapor bale hearing nak liang jong ka police department ka file ka wi ka miss application ka boong ba ladalong day ban island ban fai affidavit in seal cover now beli ki ai daw ba beli haban le in seal cover ya kani ka examination la fin page ya tu ka page lai jong kani inquiry kalong ba halor artli ki daw kadau ka ban kong ki ong ba kani ka jing investigate itu ki jing thei bom ki jing dawa pisa kadang ya chakmat but baar kalong ba lada ki pai ba ki tip phang jong kini police kan don ka jing ma ya ka jing im go jong ki ti based on that garau nak liang jong inquiry commission u allow partially lana usha ya ban le hata ka seal cover hanrei phimla man ong ba namar ba katak
kata ka examination kalong in seal cover menta phim na mala ban disclose haka jing so thu jonga kalong ba namar ngim yo iya ka original report ado umta yo hakata ka original report ka don ngim tip ten re haka ni ka abstract report kam sama don kum kata ti ki ong ba ban seal haka cover kam dei bong ban disclose ya ka yaki tilada phi ong ba namar ba kata ka ba ki file in seal cover kam long shu ban pentip saka pathai bar ko witi wat kini ru kim long gai nomor all this witness all this statement kadi ba ki file la seal cover ti henry namar bala partially allow le se kila ban allow ka to ka ne ban pendep kata ka wei ka ba ngi hab ban ya sai halor ka kai phot jing toket barobot jun ulo ong ba ka sarkar jala tip shu kala penlut kat nolak kat nuklur tengka ban sim nong sai an sabar jala ban ye dai ki plut ki badan banta ha ka jing khanra ka balam sha ka jing sha set yap yu watches tv thank you anda phi pej bahaya ka ni report ko ong ka di ka report ka bala jarong hadu kata but ngitip ban nakaliang jong state police karu kawan ra ya ki lawyers ke babiang nabar jong ka jala ban defend ki hadu kan no lak ne kurur ka penlut ka sarkar ban defend ni police ngim patip tenri ha jing sung thu kala bon ge jing penlut bat nakaliang jong ka seng ha kini kisingi ki bala dep ngi haban fai hida ka RTI ban tip hadu kan no ka public money ka sarkar ka penlut na kam ta ban defend ni kini police ngi haban tip no beli ko mo ong ga di bisa ba kam chamdei le se ka personal account jong kini jong ka police pan ban defend ya kan ni tingi haban tip kum ki ba kat no tengkah ka sarkar ka penlut ban wan ra ita ki lawyers na bar jong ka jala ban defend ni kini ki kini ki police kata ko ngi haban ya ngi haban le nomor ngi haban tip uniu no yalam ulong ba kumno pat ko audio recording ka badang pha saka forensic pat hadu menta ompala pensisa la ka dain em ka sur ba certificate kumju ru ka CCTV footage kabala kam ba de ba certificate tangba udang mas ula pendem ru ya ka jingran menterang ba bokwa ba ka jalla kin pe yo ba certificate kum unong pen thai bom ule no lani unong dawa pisa bat ka jingsisa dei bat i ha ka yeng ka siri bakan rai la ubha news new ka banta ka ba wei ko mga om ne ka ai kita gi daw ka ba penlong ya ka police department ban lech cha tu garit ngide busong thu kalong ba ki ai daw la ne ki ong ba u ba cheris ula banadun banta hai kita ki bom blast ki ba fer kum ka tu ga cleariat kum ka tu star cement kum ka tu ga laim khara ki ong chu ba ki don kita ki ching demand mo haka kerteng jong uta usan bor pala ti ki ong chu ba ki yo ek ta ki audio ke ba yo ya ta ka phone call ka ba stream bat ka audio bat ada compare ya ta ka audio bat ka sur ba cheres kalong bayar dei henry ki ong chu ba ya ka ta ka audio pat dang pha sa forcenik bat ka forcenik kat kum ka ni report ka klampat jubab la ka dinom dei kemut kadang long doubtful ka ta ka audio ro hadu mata singi no beli ka report klam ong ba la proof da ka forcenik ki ong ba dang subha ka forcenik ban pensya henry ha ka jing sung thu jong ki police ki ong bo di ju ti ki ong chu ba kidan kita ki CCTV footage tangba ubaya stream ba cheris tangba udeng mas ti haba udeng mas la na mala ban pensisa da ka CCTV footage kalong questionable kata ka we dan gi ong ba ki trace ya ka phone la ka dei nom de ka uba cheris sudah tu ko porti ubreu badan hakat amot pran pen trace ya ka phone ula ban sulet nomor ka bot pran is a public place ta kam dei ti ka jaka ka bong blong chop ban lech ka kala ban di ka ko incident ru le se ba upoi la ni la ban ra mano ki phone ki ba ngim tip ya ta ti henry tang kan ni ka we ngam kwa than ban comment than ya kan ni no beli ngam tre ban comment ya kan ni but beli nga disagree but jong konrad sangma ba Ukraine ya kan ni la fin pej ya statement ke ba mentasi ke ba mi kot kubor ki jong konrad ki kwa yang ki paj ba bangin concentrate ya kan ni ka bentah ukwa ba mengi ki paj ba ngin perkhat wong ba pihak ban luk na kata ka anggel ba ude nong bethei bom ude teroris ude nong dawa pisa bat kum ta ter kum nong ngin pej ya kata hakaba kata kadang don under investigation kanila da pinekran si sale kadang di ka matter subjudice ya ka bangim patla hirup banekran tenre nambar ba maki ki ong ki bang bet ya kane ka jingkeno sneu ki jongki ba cheres de no lat ngingim tip no beli ka syong hakakut hadin ban rai ude konrat ubaya thu yang i bangi haban pedeng ya kane
kadai ke sarkar ka habban ya thu ngi bam pediang nom pediang ka syong upai ba re tang kan ga wei ke ong ba ngatrai haba ka sarkar kadang bu ya ke ying ke syari hakaleng gi jela kadai habban burom ya ke ying ke syari bukan aya ka verdik ba khadu halor kan ka benta udon benta nom don benta hakini ki kam ki baki keno hakta ki extortion hakita ki bom blast haki wei ka dein em ga jing sha ba ka don kata ka tem ban thei bom khat lai khat sau khat san tarik before independent how to snem ngim tip ya kata no blei under investigation and let the court decide ya kane uloong bakat kum ka kai phat loong ba ka don ka chelang la ni ka high level meeting ha ka khan artrik na la ajar pui ban loong ba ka rai ka dei ban nik kem yo ba Chesterfield pela da pin pech ha tu ka page ka ba khat ar mo jong ka ne ka report ki ong bah khat ar tarik banai bopra la penlong ya ta ka high level meeting ka badon borok da ki he police but uba penyat ya kata ka meeting la penjak kerteng ngintip la bende chief minister la bende home minister la bende uno la ni secretary jong ka mano nama boleh la penjak kerteng ngintip tang bakal ada ka high level confidential meeting ya ka ba ngatharai wat ada pinpan ya ka proceeding jong ka tum meeting rum yo na boleh ka diga top ngen omno ka diga top secret meeting but ha ka ne khat atrik ne bopra la penlong ya ne ka high level meeting ke baki he police ki download baro itu ki IO but ki SIT ke ba investigate itu ki case mo ki download but ha ka ne ka singi ki rai kat kum ke report ki ong baki la rai ban le kem yo ba serius ke report ka ong ba la rai ban le kem yo ba serius rai la kirai ban le kem ni kirai da kamu ngimtip no beli is a closed door meeting is a high level meeting kai kata ka rai jong ka khat ar tarik panai bo pra arjar par arjar apwe not ar ki baki shimi ta ka rai ban kem ten re kirai yu ngimtip ra kum ki ba ka report ta ka ong ho ba kirai ban kem mo ti hadin kata ka bakil arai borok sisngi ki put kat kum ka report ong ki bu ha ka servant ki pek ya ka yang borok sisngi but anda kila pek ya ta ka yang ki ong ba ki yo jing tip ba ula badon har tli ki ying ka we ying jong la jong ka we ying jong ta perlok ba jangai tong ba si kilometer tam na kata ka yu but hadin bat hagi ar ki ong bang kidang yo jing tip ti kena ar ba je men met ba udon haying la jong ti hadin bala yo jing tip ar je men met kat kum ka report ki salet anda ki la lek ki ong ho ba ki la pertaswa tang ba khlemi ti ki la nok ha ya ka ying ki ong ba khlem don ba mi ti ki jubor ki rung po ying but la da fin page ya ka statement jo number lai u ong ba in a second tang ha ki second ka jiano ka jing syasiat la fin page ba tu statement jong witness number lai wong ba in a second po urung utau wei na ka tu ga tim ga ba nengkong but in a second la yo sngu no ya ta ga jing yahla sange stop mo but hadin ka ta but in a second la ya sngu no ya ka jing bethei jong ka tang sulai kemud nadu barung utau breu haying jo ba series but ka basiat ka ditang hapo ki second ka ja kat kum statement jong ubalai uloong ba ka kai phat jing token kala ka do ba kam ni chu ba ka dei ka jing lej ban kem yu ba Chesterfield namar ki klamra ki night vision device ki tiar gas lani ki tunghong ban hala ban ker kut ya ka yeng uloong ba ka commission kala ka do sai ba ka jing lam sa ka jing set yap ka dei namar ka jing le thumur ba ka jing pran kam baklai ka bor pulet lobu jingli kumno upulet bostiat yo i yo brio ubara apaden ka jing dum kila bon ki jing sa kali hang ni ba balai kempanon kam ya ka yaitu ki night vision mo kaba utu witness sambo sau ubadei ubasiat mo uang bangam don kam ita ki vision na boleh ka shuthut ka ya ki khmat tam ta ya kaba commission justice wife disagree but completely hadin balale research ba phang kini ki vision ti hang tu phila yo i ru ba statement utu witness sambo lai uang ba haswa bandrung la yo jing tip ba cheris dan tang bat kalok bat kikun bom don ra kita kikadet kong la yo jing tip ya kata tang ba wat lada la yo makana ya ta ka jing tip bu don tang bat kikun re ki ong ba ki
uting yo udon kita ki granit, uting yo udon kita ki suloi, uting yo udon kita ki bom mo, uting yo kan mi ke jing siat. Pi lada POE kum bong ngam beli kini kata artarik menai pra arjar puai. La tablet ha kini ki pulit ki jongi. Ngambai yang ke pasti ng polis ki long polis jongi ki la bende ki tebet. Ten ri la tablet kita ha ka jabing jong ki ni ki pulit ba ula bendon ta IED belas haying u la bendon u granit la bendon u bom la bendon ki stiar siat ka history jong u gedi kong ba trim adu kata-kata haba phila survenya u baro bantip hay usa hay ulet kumlo phim tip ya health status jong kata kada wejingli but lada phi ya chishu but lada phi ya chishu akat kum ken kwari ong ba kim tip bahatang hadin bala adab siat satip baki dekikun ada kam samla jam ta ngideng kan mau ba kikun jong u kisara om dei tang baki kisara kisabom satit kilara sa sadar kira sa DG office na DG office kimud ban ra hajoi reka donno ka intervention pasapan pai no ti kun sa palaj no ti haba shua ban rung pilatip badon tang ki kun om shamla don kita ki wi piong ka tung statement hang tu kono pat pidang ra ti kun next day pan ka tu ka ju ka singi tang bahan dala step kata ka wi ga jingkeli ka penlengo yang ki ba follow up ya nega ya kena case but la da pinpet ya ka waina ki balong very disturbing ka ba hangni ka ba ngas ngoban ong ba kadon kam shu ban kondok ya kene ka inquiry ka long ba la da pinpet ya tu ka jing ong jong commission om di bo ong mangi kane ka di bo ong commission ka tu ka page sambar arsan ka tu bo ong ba if the primary objective is to carry out the operation was to capture the deceased alive. The manner in which the rite was conducted unnecessarily give rise to the impression that was not so. It is the most unfortunate. What nak kalian commissioner mata uong bangam ngecu bagata ka jinglet ke jongki bagadai ke dekat jinglet bankam. Wong is honestly create kata kasen ke boong wa that say ki klemlet bat sulit kam. Hence, lada haka arpu lada kan artadik kita kahel level pisong balik kem. The entire preparation piong balik kem pim klem semar pi klem sem lara katu tenghung ban hala pim sem lara tiar gas ban le swada ki tiar gas mo pim sem la sarau ya ka ying ban ap hadu desai pirung bait lai beje you forcefully enter hapo ta ka ying. Nah, kadau ka penlong commissioner uang ba kani ka rukom kondok ya kani ka rit ka pen mut sniu pen ban ba ki klemlet ban let kem rekit alit no da ka wi jingmut but ka ai kata ka jingmut ni intip re kumbang intip ubri uyap na kadau jing sa siat but commissioner hi uang ba ka dau jong ka jingyap ka di na ka jinglong thoughtless kemut ka jing bom perkhat la lek lumar la chile thormur klem da pensiong norim habun ke ke long careless but kajingya perlu ka excess use of force kemut la shu penon kam palat keput ya kabor but sapo ya jingya but la da fin page itu statement number sau teng ngalong so dobre hodo kata-kata la da fin puli wong ba kadiga dum yongit ke bom yo ie don night vision don touchlight don henry yo i ta bro na i kembora ten yo i kumno ha kadum now you ibu ulong agresif mo long kata jing long agresif ba i kumba umut atang ti hada hakadum kumlong yoi ti shubu menta mo shubu atu kasngi hakata kadum claim night vision claim light claim you pilej kum siat eno bom dei shubu de innocent civilian nalor pilatip lupa bagi don ki bahying hatu kasngi shubu iap de ki bahying semlong kala nang mi ki henry na takdaw kanihi ka inquiry commission ha jing sku jonga kalong watla na kaliang jung commission uong bangam don kamshu ban sengap ya kisaki jongki victim wangam don kamshu na blai tang ba pensiong norim tang na ka jing keren jong kini ki witness police langsung thu ba kila bakala
halo kecing keno badan kecing selas niu ul ong bos ngoi hap namar kat kum kecing lap ka kaipot justice ti bai fei hakabadi bat ka jingdon jong ka criminal conspiracy bat lada ka don ka criminal conspiracy kumbang ong phi ka di bandon hak tu khan artarik panai pra ajar huai kata ka high level committee lada ka don kata ka lada ka don ka criminal conspiracy pendiap ka di bandon hak tu singi lani hadin bawai ka tu kala bandon dak ka wei ke jing kendu pat jong kat tu ka ni ki ba conspire ya kata ti kumnu nga kwa man ong ba ho nga agree ba ka jing ong jong leader opposition makul sangma ba there is another angle jong ka criminal conspiracy baling agree dei ba u keren nomor kum ki politician teng ngim das ngap than ek ba keren ke ba nga agree ka long na ka tu ka finding jong u justice wai phei u ba ong ba ka ni ka objective bandet kem im ya uni ubreu namta kita ki jing don kam jong ka police department ha kitu ki case mo ka feel no na boleh kata ka jinglek lalong restless lalong careless lalong thoughtless tiga penmut sniu kala bayo kilek ban siat pe kamdi ban kem ulapun pauru ba ka jingtoket kadai ban long da kanu ka kenhun lailud om duna nak CBI haba pensau no rem nak kaipot jingtoket menta nak liang state government no beli the action was taken ke di police department state police tilada pin pa inquiry hi da ka state police ye ki police te kanom poisis e kene kam kadai hi bah ka haban lej ki central agency ngim don chu da ki wei lai no ka CBI NIA mo ke NIA ka khamling closely but ki terrorist CBI maybe ke ba khambiang no boleh kumbang itip hide bantip ba ya kan ni nom parla ban enforce kan ni phinom la ban ra na kan ni hakut ban pencitong pulit ka haban don sa ka process of investigation na kaliang jong ka way ka independent investigation team kala bende ke CBI na mo boleh ngi police department tipin conduct umno ya kan ni na boleh ka accuse hani ka di ke police but la da ka don ka conspiracy le ka accuse ka de hadu DG hadu menu utau ba peniat ya ta ka meeting ge bangi ngep na mo boleh la tak sali no ngono peniat ya ta ka meeting ti ho nga agree ba imat ka don ke AKA shalendet ni haban ong imat na hadu umtangim patip ti ba ka don AA shalendet ka ni kam but ka don kam hi ban pha syaka no agency ke badan yang prosecution power kam dei chu ken kwari ngil adap tip ka sarkar menta kala tip ba ka dei ke folong police but ka don kata ka jing themu ban lejsiat kataru dei hab don kam ban inquiry ti watla u commissioner u khlam samla ya chu sya kata ka benta namar kam sam don ka tem of reference kata ti henry ulapan kut no swa tang tu u commissioner ti henry lada ngikwa ban inquiry kata baka don criminal conspiracy henry ngathrai ki fit case hi fit agency hi kan diga CBI ten rei la da pin pedro ya ka suggestion ka ba u justice wai pay u suggest uang ba kat kum ke jinglap jong u ka di kata ka thoughtless but kata ka excessive use of force ka ba penlong ya u ba cherish ban sha peniam kai ka action taken explanation call will be issued to tactical team 1 kemudian sada keli pensai in sapan jing pensai biang nakita ki tactical team 1 benda keli shwa tilalong menta kalong baphibu ke inquiry halor ke inquiry ke wala adat justice I pay wong ba nga poi sya kan ni ka finding ke jong akum ni kam dei ba us dasngap i gitu ki witness jong ki baying us upen syang nang rembe ya ka statement jong kini ki tim ni that is not enough melihat benda call for explanation nga ka bang hiting kalong ba kani jing call explanation i kumba ki modra sya ka DP departmental proceeding ho don't come and take a departmental proceeding then it is some model case te kumba kalong department tangga departmental proceeding kam lalong kahabandon saka investigation ba ka prosecution da ka daki agency ka bandon yang ka power of prosecution mabli u inquiry officer under commission nak umla ban le enforce ya kani ka court em kani kam pat de ka trial kani kadang de ke inquiry di kihaban investigate sadaka daka tanat police ka bandon yang ka prosecution power but andala dep kani sa trial sa ka court soban poi sata ten reila da kat kani menta kala mi mo ki bru ki ba in ball hangni ki de ki bru ki bangi phinamla banlen kilong powerful what if ki pet no ki abskon no witness number 4 ki witness number 3 baro kita ki bru budan ha tactical timun ki pet no ki abskon na isu pipan iyo tipi
mo mentah singi ba sangut ne rengut na jil ki phet what if kini ru ki phet ko balong mata ngatrai ki la bandan haka imlang salang kini shu ki phet no ki phet rit no ki abskon no mano bantip yo kala de phet ru anda lawat de ki tip shu Walaupun pau bak sarkar jelah haba jubab igi jinga jingmut ke commission kala shu jubab tang dap rukam bar klem idon jingmut ban sim khian ne sim jikit khle nga kham sngo wit khndiat ya ban puli bat ka ba pendom ya ka igi ba ka sarkar ka ya ka igi ba ka sarkar ka jubab ka long pej ikni ki recommendation bat ki action taken kadon gatu ga recommendation number e ka bong ba phide ban sensitize ya ki pulit bakin burom ya ka hok long man bru Kiong the proposal is accepted and Mekhlia police will provide training on human rights from time to time. Kay kabumut baro siya ta piklam le ate yani. Will the PU sang the proposal is accepted and will kemut sanang le nang ni kamat. Te kemut nang baro siya ta kam judan. San post nem gum jalam judan ke training on human rights police. Ngam tharai ba ka bakalong ta. Didi la dala fin page wong ba haka recommendation bau wong banang ni khamat haki urban area ki babun ki bru naile chu garit dal amit wong haka ni ka action na king kong ba katangin sapit kit kum kis tekis kemut kidang la wan lej biang wan rit yano permit wat lada inquiry commission wong ba naile chu kong ba ngin sapit la banom lej chu bat lada lej tu nasa senaya taki SOP kabar ka ong ba balada pipa hakini ki operation menmet ka night vision de bendon keba keren kalong with arrogant kan ka action taken Mekhlia police already have 40 number of night vision device SOP will be issue for use this NVD on case to case basis kim ongra bangi accept bakan day long mandatory ban use kalong case to case la ban use la benum use ya kini ro uang ba lada village rate nangkong du penun kam sha dagi tier kas make it mandatory uang ta wa nom rung sha ying direct wa nom rung sha ban siat sha ban use gi tier gas use kam tam ta kong matter will be examined by the police and it cannot be make mandatory and depend on circumstances kemut lada uan rate hakanu ka ying jong no mentaru they are not mandatory menta ban use tier gas wa ti sakat nongot teh it may happen to anyone again kim daong bang ya accept ya kanero kasilong biang ba in the case too there are many family members civilian was not harm ki jang justify ban ba haying ba serius klem samaja tiladang iya ket kum statement jong tu number 4 wong ba kata ka jing siat jong ukam samla thmu kasidai tang bating bat tip hiru ba serius mut sebut daja tingi kentu yang sarkar ban sim serius ya kane bet tenrei ka ba nga iting kolong ba kani lada ki bahing jong ba serius aburam kimle chai kut kani saja kam there's no seriousness on this katni kala mi katni justice barim jong ka high court uong ba kadi ka kam bakata ka operation kam samdei shu tang ka jinglet kem em kalau long dak mboi ka bala pen mi sibun gi jingkeli kam samdei shu ka baong ba bakadi gi jing bakala uang excessive use of force kemut la penon kam kanang kadi ka thoughtless there's a lot of possibility kat ne ru kalami ha public domain hana explanation call will be called langsung by di proceeding itu department proceeding baja iwi kot sadate nan ne bepep teri bebele piwan slim. That's kind of mindset kadang with due respect ya government with due respect you chief minister ngamtip ya la sai la singi ula ban kala kata kamen sim mo change of heart ngi mo yo usim serious ri hadu mta kasingi dei lada ki bahi ngasem kim push ya ne ngating ba kani kala machu ja la ka jabat ngi nam tip hiru kini ki breu badan hani tactical team one kamaki ong haba kani kala along au mata kila tip ya ke recommendation kila bandom don chu hiru aja lah tip re ata no beli kila cha finding haka company bruti ngam tip ka kindang don ne kinom don chu haka wat haka jalaru ringi kimil nanti balada ubeli hidang isne ya kari baka jam dojongi kani ka kam kadi ban poi ka logical conclusion kadi ban kibreu ki ba
tawa ya ka hok kham tam ki bahi ngasem ki di banyo ya kata ka ba ukwa ukan rat pamangi ne phai se ta ki bom ki ba phero pher kata rung in se phai ri pendep ken ko ri pendep ken question ai ka kot kan bisar kata ngem ong ba bangi kersan ne ki nong pthei bom ngem ong bangi kersan ta ki nong dua bisa re ai lat ya ka department ju ai lat ya ka police ban pendep kata ai lat ya ka kot ka ba phishna bakan pendep la ka jong ka kamram ti anda ka kut kala rai ba be hok di sa tingin senget kenya ta por rekom bakalong mata ka de allegation da ti anda ka kut ka rai ngin senget han rai hadu mta hi kalong ba kumbaong kalong kadon kam ya sarkar balong serius kan diat yang ne kam dang menit na kaliang jong ki nong ya lam jong hi la don meeting hi bat ki bahi ngasem kumba ngiong kalong ba nadu menin hi la dapin page statement jong u ba don bok kasur ne trap ba udai wi ne kinong lam jong ka ngila ong hi ba ya kan ni kam di ban pha no sa ga investigation ka ba don ne prosecution power kala ban CBI ti henry ban ong hi state police te kata ka ba malong ka bom la along e ru pimat ong ka CID ne ke ka kata hi ka bom la along hi ru em ba pin ong no blei hakatu kumba ong api ka badon kam do kalong ban inquiry kalong ya tu ka meeting ka bajia khadar tarik ban prajar hui mano mo penia ti state police ti pstu if the DG ru udan ha ta meeting ti sai kin not ban ti lada duna ru ka ban de hi ka CBI nom la ban len but sakui kalong ba ho na khalia ka sengin sa tho in sa persang ru ban ya khandu wat lada to ban long frang bet mo so no ban kermen da basai besit long la idu jingkermen bahkan sarkar bahkan simkia ya kan ya kam mabli kan ni report kum boong IP kalau ada arbanai lai panai tu sarkar kalau ada arbanai lai panai kila tip kat kan ni la di ka violation ya ka human right habaro kiliang action will be taken ensan ang sim lono ta ka will kan ja you bat kar kum le kalong ikumba ngapiti ikumba iditi failure jongka departmental proceeding kar kum le kam dei ba bakan ya cha criminal angle jong kam ti ho nak le ka sing nadu basdang yela don panyaki banele no blei ngi song thu hi sai ya kan ka kam bala da kam don ka public pressure kanam poje je la ni ludang imla ka public pressure ka dot ko court ka bangi buram bat ka court le se kala ban aya ta jing bisar ka bahok ban pha da CBI ne da kan no department ka ba don ya ka bor ban inquiry ya kan but amdei bakaran politics han rai ka diga jing shahi kalong ba lada ka don ka conspiracy criminal conspiracy kumba ngikren kumba indicate isong ma kumba indicate justice fai ba honestly kami kata honestly kami kan ka jing muddur ban bakam de jing let kem im ti ka ni ka comment kan nom le e yalati manu ba inquiry daladi yaladi ti ada ngikwa hiba kan ni kan materialize there has to be change government lalu kata ka change kata i jing start dong pajba but kum kini jing jia menta ka jia ba cheres hawe kila ban jia no ngim tip ya ta but ka jing respond jo government ru ye ki recommendation kalong almost negative mo ho kadan ka tu ni ki bagi agree inom la ban len henry ka kom respond kam dalong in affirmative kam dalong ha kata ka dur ka ba ngidai hun ba ho kum kani kenom jiasu ba kanom bangin ai ta commitment ba kum kini ki incident se kenom jiasu ha ka jala ka jongi ti henry ka basungsi kalong ba ha ka jala ka jongi ka ni kam samna di ka sin ka bankong ha ka regime jong ka agency ka notali kila jia ni tip sai ki dangbon ki baladep henry hadu arjar arpui ru ngim samla len na kamstik sakat no teli nang ni kin mi kadi ke udak jengkeli uba he du kata ringi duai ba uble no mailat bakum kata ka jingjia kan jia hanu ki khon jong beri ni trep ba nakle jong seng hingi kwa kan sai pangim kwa shu benu i bakum kini ki jingjia ba ki mansim ba kodor jong ki breu bakin sha slot hakakti jong ka bot jong ka an na ki jing sha pharep lan na ki jing sha kan no ki bawat ka ying ka shari ru kam pat sem la rai
rem ya kata